jingpyntreikam ïa ka CAA Act 2024 lane ka Citizenship Amendment Act 2024 ha kylleng ki jylla jong ka ri India, hato kin wanrah jingma ne em ïa ki jylla ka thaiñ shatei lam mihngi kiba kynthup ruh ïa ka jylla Meghalaya? Te paralok, ha kane ka videos ka jong nga mynta ngan pynsngew ïa phi shaphang jong kine ki lai tylli ki mat kiba kongsan eh kiban wanrah jingma ïa ka jylla jong ngi bad ïa ka thaiñ shatei lam mihngi lyngba ka jingpyntreikam ïa kane ka CAA Act 2024. Te khlem da pynslem shuh, to ngin ïa phai noh sha kine ki lai tylli ki mat kiba ngan pynsngew ïa phi mynta. Te paralok, kumne katba nga dang ïa lynti ngan ïa kren ïa khana bad ïa phylliew jingmut lang artat shaphang jong kane ka jingpyntreikam ïa kane ka CAA. Ban ha kajuh ka por ruh phi ba peit ïa kane ka videos ka jong nga phi lah ban ïa comment lang ha kane ka videos ka jong nga ruh ban pynsngew ïa ki jingsngew bashimet ki jong phi halor kane ka jingtreikam jong kane ka CAA ban ha kano ka rukom kan wanrah jingma pat ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Te paralok, kumba nga la ong hangne ba ngan pynsngew ïa phi ïa kine ki lai tylli ki mat kiba ïadei bad kane ka jingma kaba khraw ïa ka jylla ka jong ngi lyngba ka jingwan jong kane ka CAA Act 2024. Te paralok ba ïeit, ha kaba nyngkong eh ngan pynsngew ïa phi ïa kane ka mat kaba nyngkong eh ban ïa kane ka mat ba nyngkong eh dei ka jingpyntreikam ïa kane ka CAA Act ha ki jylla kiba heh jong ka ri India. Kan wanrah ïa ka jingma ïa kane ka ri Khasi ka jong ngi, ka long namar ba kumba ngi la ïa tip paidbah hi ba ka ri India ka jong ngi tad haduh u snem 2023 ka la don haduh 1.43 billion ngut ki paidbah nongshong shnong hapoh ka ri India. Ban kumta lyngba kane ka jingpdiang shuh shuh ban pyntreikam ïa kane ka CAA Act kaba mut ba yn wanrah shuh shuh ïa ki briew ba na bar ki ri jong kylleng ka pyrthei kiba dei ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India ka por hyndai mynshuwa bad kiba la phet shnong noh na ka ri India bad kiba la kylla poiwer noh sha kiwei pat ki ri jong ka pyrthei kynthup ïa ka Bangladesh, Afghanistan, Pakistan ter ter. Kumto mo te kine ki nongshong shnong dei ki lah ban wan phai biang noh sha ka ri India bad ban long noh ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India. Khlem da kheiñ la ki dei ki Hindu ne ki Muslim ne ki Christian ne ki Jainism ne kino kino ruh ki niam ki lah ban wan ban kylla nongshong shnong hapoh ri India khlem kino kino jingpynsha ban. Lada mynta ki la long ki nongshong shnong jong ka ri India dei ka mut ka jingbun paid ka jingbun briew hapoh ri India ka sa nang kiew bad sa nang jur shuh shuh. Ban lada ka jingbun briew hapoh ri India ka nang jur biang ka mut ka jingkyrduh kam ruh ka nang jur shuh shuh bad ka jingkyrduh ïa ka marbam mardih ruh ka nang kyrduh shuh shuh. Te lyngba kata ka jingkyrduh ïa kine ki kam ki jam ïa baroh khoit dei ka mut kine ki poiwer poroi hap kiba shu wan kylla long nongshong shnong hapoh ri India lyngba kane CAA kin sa phai khmat sha kine ki jylla Ri Lum Mihngi ki jong ngi bad kynthup ïa ka Meghalaya ban kumta lada kine ki poiwer poi hap kin sa jynjar ïa kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam, ka jingbym biang ki jaka sah, ka jingbym biang kine ki bam ki dih, kin sa kylla poiwer phetwer sha shapoh ka jylla ka jong ngi. Namar ba tang haduh mynta ruh ngi dang sakhi ïa kane ka jingbun briew hapoh ka jylla ka jong ngi. La roi palat une u mynder u poiwer poi hap ban u la shu kylla nongdie shana nongdie muri ïa kylleng ki kyndong kynshrot jong kane ka jylla ka jong ngi ban lada ngi sakhi lei ïa kum ki jaka kum hapoh ki Dem Synñiong, ki Them Mawbah, ki Them Motor, ki Them Maw Mulong, nangta kine ki Pynthor Umkhrah ter ter naduh na Umsning Byrnihan Nongpoh mo shapoh Ladrymbai ter ter shatei shapoh Riangdo shatei la dap duh mynder suda kylleng ha kine ki jaka ki jong ngi ban lada kane treikam lei sa kane ka aiñ kumne ka mut suki suki ki sa nang bui shuh shuh kine ki mynder shane shapoh ka Ri Lum ba ïeit ka jong ngi khamtam ba ngi hapoh kane ka jylla Meghalaya jong ngi ngim don satia ïa kano kano ka aiñ kaban khanglad ïa ki poiwer ba kin wan shong shnong hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Te kine ki long ka daw ba kongsan eh kaba nyngkong jong ka jingma jong ka jylla Meghalaya lyngba ka jingtreikam noh jong kane ka CAA Act. Haba ïa phai pat sha ka bynta kaba ar jong ka jingma jong ka jylla ka jong ngi na ka jingpyntreikam ïa ka CAA Act ka long ba bun sien lada ngi peit ha kane ka jylla ka jong ngi dei ngin lam ïa kine ki poiwer poi hap kiba wan kylleng kylleng na shabar jong ka ri India ki bym don satia ïa kino kino ki kot ban pynshisha ba ki dei ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India. Bun sien ngi shu lap ba ki shu trei ïa kine ki jaka construction area ne kino kino ki jingtrei ki building kiba heh. Lane ki pynlong ïa kino kino ki kynja business kumba die shana die muri. lane die tam tynjot ei kumto ei. Ban bunsien ngi shu sakhi lyngba ki lad pathai khubor ba ki seng bhalang kiba kynthup ïa ki KSU, HYC, HNYFF, ki GJP ter ter kiba ju bat ïa kine ki bar jylla kiba shu wan poi wir poi hap sha shapoh ka jylla ka jong ngi, ban lap ba kim don satia kino kino ki jingpynshai ba ki dei ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India. Te ka mut hangne ngi sakhi ba wat tang mynta ruh ha kine ki snem kiba la dap kiba pat treikam ïa kane ka CAA, ka mut ki bun bha kine ki poiwir ki bym don satia ïa ki kot sla ban pynshai ba ki dei ki nongshong shnong jong ka ri India, kiba wan ban leh business hangne hapoh ka ri ba ïeit ka jong ngi, kiba wan ban shong ban sah hangne hapoh ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Te katno tam lei lada mynta lei la treikam sa kane ka CAA, bun ïa kine ki poiwir kiba la shong hangne hapoh ri Khasi jong ngi dei, ka mut shi bnai ar bnai kine shatei shapoh sha Delhi, sha West Bengal, Kolkata ne ter ter shatei shapoh ri thor India. Bad kine shatei ban kin kam ïa lade ba ki la shong la sah ha ri India la katto katne snem mynshuwa. Te kumta kin ïoh ïa ka jingithuh ba kin dei noh ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India katkum ka jingpynïaid na ka CAA. Te kin sa ïoh kynja ki syrnot lane ki jingpynshai ba ki la long ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India mynta. Te ynda ki la ïoh kine ki jingpynithuh, ki jingpynshai ba ki la long ki nongshong shnong jong ka ri India dei, ka mut kin sa wan phai biang nangtei napoh ri thor, kin wan phai biang sha shapoh ri ba ïeit ka jong ngi bad kin seng ïa ki kam ki jam lane ki lah ban apply EPIC lane kino kino ki kam ruh lane wat ban ïakhun ïa ki exam ha ki kam sorkar ruh kumjuh. Te kumta kan wanrah ka jingma kaba khraw bha ïa ka jylla ka jong ngi ban ha kajuh ka por ba ïa lada ki wan phai sha shapoh ka jylla jong ngi ruh ym ba kin wan marwei, hynrei kin wan kit syndon ki khun ki kti ïa ki lok ki jor ki jong ki ruh bad kin ïawer lang ruh ïa ki paralok parajor ba ka biang ban ïa seng business ban ïa sah hapoh Shillong ei namar ba ka jaka ruh ka long kaba sngewtynnat, ki nongshong shnong ruh ki long ba sngewtynnat. Ba lada mynta ban rung shapoh ka jylla ka jong ngi ruh ka mut ka song shu ai 500, 1000 ki nongpynïaid shnong lane ki bor peit ïa kine ki infiltration, ïa kine ki bor peit ba peit ïa kine ki jingkhynra mynder ïa kumto ruh ka mut la suk ban ïoh rung shane namar ba ha ngi ri jong ngi hi bunsien ka pisa ka treikam bor ba bha ban ïa ka jingtreikam hok. Kumta kane ka jingpynlong aiñ ïa kane ka CAA ruh dei ha kane ka bynta kaba ar ka pyni ba ka wanrah jingma ba shikatdei eh bad kaba khraw tam ïa ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka bynta kaba lai pat ha kaba ïadei bad ka jingpyntreikam ïa ka CAA kan wanrah jingma ïa ka jylla ka jong ngi ka long ba ka jingkloi ban shah dakhol, ban shah duh noh, ban shah knieh ïa kine ki pud ki sam kiba kynthup ïa ka Block 1, Block 2 bad kumjuh ruh sha Langpih. Lyngba kane ka jingpyntreikam ïa ka CAA la sngewthuh ba kin sa roi shuh shuh kine ki nongshong shnong hapoh ri India ban kine ki bar jylla ki poiwir poihap kiba na kylleng dei kiban kylla long ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India kin sa wad jaka sah sha kyndong kynshrot ha kylleng ka ri India ban katno tam lei lada mynta kin wan poi shapoh Assam namar ba hapoh Assam ruh ka synshar ka BJP. Kumta da kumno kumno ruh kan pdiang sngewbha beit hi ïa kine ki mynder kiba la kylla nongshong shnong jong ka ri India ban kan ai jaka sah ruh lehse kum ha ki jaka Block 1, Block 2 lane hapoh Langpih ei kumto ei. Namar ba wat tang ha kine ki snem ba la dap ruh kiba kam pat treikam satia kane ka CAA Act la bun bha kine ki khar Nepali lane kita ki khar Bengali kiba ju wan ban sah ban pynlong jaka shong sah junom ha kine ki thaiñ khappud jong ka jylla ka jong ngi. Ban ngi ju sakhi ruh bunsien ba kane ka jingïakren pud haduh mynta ruh ym lah satia ban pynbeit hapdeng ka Meghalaya bad Assam bad ka la shu kylla sahteng kumne. Ban bunsien ki jaka hapoh ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi kiba dang dei ki jaka ba pura jong ka Meghalaya ki la shu shah knieh noh jubor ha ka Assam lyngba ka jingshong shnong, ka jingbuhai shnong jong kine ki poiwir. Te kumta lyngba kane ka jingpyntreikam ïa kane ka CAA lei kaba mynta kine ki briew ki poiwir poihap ki la ïoh ïa ka jingithuh kaba shai ba ki la dei ki nongshong shnong jong ka ri India. Te ka la kham suk shuh shuh ïa ki ba kin shong shnong ha kine ki jaka ïaknieh pud hapdeng ka Meghalaya bad Assam. Kumta kan wanrah ka jingduh kaba khraw eh ïa ka khyndew ka shyiap jong ka Bri U Hynñiewtrep ba kan poi noh sha kiwei pat ki jaitbynriew ban kaba ma lehse hadien bun ki lah ban, da ki la sdang ban heh paid, ki la sdang ban syaid bha bad ban sngewskhem ïa kata ka jaka shong jaka sah ka jong ki, ki lah ban dawa sa da ka district lane ki lah ban dawa wat ïa ka jylla la jong ruh kumjuh. Ban kata ka dei ka jingma kaba khraw eh ba mih lyngba kane ka jingpyntreikam ïa ka CAA ban ka wanrah ka jingma ba khraw ïa ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Te Te lada ngi ïakren kyllum lang ïa kine ki jingeh ki jingtynjuh ba khraw ba ka jylla jong ngi kan sa mad nangne shakhmat lyngba ka jingpyntreikam ïa ka CAA, ka long ruh ba ka sorkar BJP ka sngewthuh shai eh ba ka la don ha tmier jong ka jingeh ban jop biang ban ïoh synshar biang hapoh ka central government lada kam jop ha kane ka election MP, namar ba bun sien hi ki paidnong shnong ri India ki la ngiah bad ki la batai ïa kane ka jingleh arsap jong ka BJP. Khamtam eh naduh ki kam bamsap bampong, naduh ki kam pynkulmar shnong eh ha ka kyrteng jong ka niam eh ter ter, bun sien ki la ïa ngiah. Kumta ka wanrah ïa ka jingeh kaba khraw ïa ka BJP ba kan jop biang ha kane ka kynti kumta. Kumta ka BJP kam banse ban pyntreikam dohïap noh, ban pyntreikam jubor ïa kane ka CAA Act, khnang ba kine ki poiwir poihap ki bym don kot don sla mynta kin ïoh ban apply ba kin long noh ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India, ban kin sngewnguh shikatdei eh ïa ka BJP ruh ba ka la ai ïa kumne ka lad ba kin long ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India. Kumta ha kane ka election kaban sa wan, ha kane ka election MP kaban long ha kine ki bnai kiban sa wan, ka mut ki mynder kin sngewnguh, kin ai beit ïa ka vote sha ka BJP bad ka BJP kan jop ban kan ïoh synshar biang sa shisien hapoh ka ri India. Kumta ka jingma kaba khraw bad pdeng ïa ka jylla ka jong ngi ka long ba kumba nga la kdew ha kine ki lai tylli ki mat haneng hakhmat dei, ka long noh ba bun sien ngi i ba ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi kam don siaw wat ïa kano kano ka aiñ ruh ban da ïa la u jong u pud u sam lane kano kano ka aiñ ban teh lakam ïa ki mynder ba kin wan rung sha shapoh ka jylla ka jong ngi. Bun sien ki mynder ki la shu rung laitlan ban ki la shu rung na shano kano ka liang ruh ka long beit namar ba wat ka pud ka sam ruh ka long ringhang, ka long laitluid beit, bad kam don jingker satia kano kano. Ban ka aiñ ruh ka long laitluid palat hangne ban bun sien hi ruh ki treikam ki, bad bun sien ruh ki mynder ki kham don bor ban ïa ngi ki trai ri hangne hapoh ka jylla ba jong ngi, namar ba bun sien ma ngi ruh kum ki riewpaidbah ngi kloi ban klet ïa ka jingeh jingshitom jong la jong ha ki snem ba la leit noh baroh khoit tang shu la poi ka election, bad ngi la shu ngop ïa ka kot 500, ngi la shu ngop ha ki bilor ïong bad ngi klet lut ïa ki issue ka jaitbynriew baroh khoit. Ka ILP kaba ngi la ïakhih naduh u snem 1978 ka la shu kylla sah teng haduh mynta bad kam shym la poi satia sha shano ruh, bad ki jingïakhih bad ka jingïakhih jingshah kem, ka jingmynsaw, ka jingshah kit case jong ki samla Khasi ka jong ngi ha kylleng na ki jingïakhih bapher bapher, khamtam jingïakhih ILP ba naduh mynshuwa haduh mynta ki la shu long lehnohei lun ban kim shym la poi satia ïa uno uno ban wanrah ïa u soh u jingbha. Kumta ka long ka jingkyrsiew thiah ruh ïa ngi ki paid ka Bri Hynñiewtrep ba ngin kyndit bynriew noh shisien ba ngim dei shuh da lei lei ban nang jied ïa kine ki nongmihkhmat kiba bym leh kam satia, ki bym kit khia ei na bynta ka khia ka shon jong ka jaitbynriew. Hynrei ngi la donkam ban ïoh ki nongmihkhmat kiban peit ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew, kiban kloi ban pyntreikam shisha ïa kata ka ILP, kiba kloi ban ïasaid na bynta ka ri ka jaitbynriew ban ïoh ïa kata ka ILP kaba khlaiñ bor, kaban treikam hangne hapoh ka ri ba ïeit ka jong ngi, khnang ba ngin lait na kata ka jingbuhai shnong jong ki mynder. Hynrei lada ïai ja shi ïai ja kumne bad lada ngi ïai buhteng bad ngi ïai leh suki, ïa leh batai kumne ban pyntreikam ïa ka ILP, ym slem shuh ba ka jylla jong ngi ruh kan sa kylla long kham palat ban ïa ka jylla Tripura, ban ngin sa mad ruh ïa ka jingkulmar kaba kham palat ïa ka jingjia hapoh Manipur. Kumta lyngba kane ka videos kaba lyngkot ka jong nga mynta nga sngewbha ban ong ban kyntu ïa phi iwei pa iwei ba peit ïa kane ka videos ka jong nga ruh ba ngin ïai puson bad ngin ïai puson jylliew bad ngin ïa pyrkhat jylliew hashwa ban ñion ïa ka votes ka jong ngi sha kino kino ki nongmihkhmat ka jong ngi, ba ngin ym dei da lei lei ruh ban die noh ïa lade tang da 500 tyngka, tang da kawei bilor kiad ruh. Hynrei ngin ïa peit ïa ka lawei ba phyrnai jong ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, ban ïoh ïa ka lawei ba phyrnai jong ki khun ki kti bad ka pateng pakit jong ka jaitbynriew ka jong ngi junom la junom. Te paralok, tang kine ki kyntien kiba lyngkot ha kane ka videos ka jong nga mynta, nga pynkut noh ïa kane ka videos ka jong nga mynta bad nga ngeit skhem ruh ba phin ïa pyrkhat lang, ba phin ïa comments lang ha kane ka videos ka jong nga, bad ha kajuh ka por ba phin ïa like, ban share, ban subscribe ruh, khnang ba kan long pat ka khubor sha kiwei pat ki bym pat tip bad ki bym sngewthuh bha shaphang jong kane ka jingeh kaba ka ri ka jaitbynriew jong ngi ka mad bad kaba long ruh ka jingtynjuh ruh kaba khraw ïa ngi ka jaitbynriew ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi baroh khoit. Te tang kine ki kyntien kiba rit, nga ai khublei ïa phi baroh paralok ba peit ïa kane ka channel ka jong nga, ban sa nang ïai kyrshan ruh ïa nga ha kiwei kiwei ki videos ka jong nga. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.